Hakarta kaba bun ki kenran dien no ila diet ban sedang biang ya ka jing im nagilan jing mare marathon saka armsling I kajingnya denti kamdei tang sepang kini ki kusnam henrei kadei kata kajing nuot ban sedang te kublish bun kong sarina pidan mentawan I negasni kublish bun piru te kong pisdang ya kani kajing la kai por piladap san kusnam kerta kapalong compare ni ki wengim ju khamya sngo ki brekin shimbyang kata kasenjama te kai pat ga pelong ya pi ba pen sedang man la kai ya kani kajing la kai marathon kajing sedang jong kane ka jing la kai marathon kadai ka ba ngasi penlong ta nga ba por ba kidang ret ki khun ngadai tang kalong kumi ka ba ngakit saungut ki khun ngakit khunrei tengah trish tom na banta jong ki haka jing trish tom haka jing ya lenti ngam bun mat ki jing e kan nang trish tom kanang jenjar kan nang trish tom nganang jenjar ha kata ka ayu pan ngasarai kut no hidala die bangam num trish tom thanshu namar kan nang trish tom nganang jenjar ta kata ka kentinga lengba ka jing yasaj long teng teng asi yasaj bat ubleiru bang haka jing duk mo kata ka jing jenjar ka jing kitram ka jing kat nang trish tom nganang jenjar ta tengah rai no bang ong ar hajar ar phau ngam num trish tom shu ngam num be pisang ngam num trish tom ngam num esu teng ngan yai bet ngan hun bet kat ka bang ayo tang pada hak kerta san phau pat nga ngasong sit bun teki marathon ki sit ki breu ngasit komen itu iba rung dia lamlang mo mangan marathon kemen tai tang bang ngam jiyo ki juba ha kata kasir ngai I ha YouTube bakadon ka marathon ha kon selong kon temen buat tengah lek wat hi ta ka selong kon temen buat tengah lek simbentang ta ka first time ka de kata hau ar hajar ar pu ar September tang bakat no taring ala klet tang san kilometer ngaso kumba ars ni ngat ya ha hayeng ba lapang lut kini ki lebong ki trai kepo tang banjerho ngam la syu ta ars ni ngat ya sua kata pim pat juila pat jumlian rahiken te kadang de kasien kadi kasien banengkong te kumno ki bahayang bahasa ni kita ki bre saudong no pi ki kata ka support pi kumno ki sngo ba pi dang sedang biang hakat ne ka snam jo pi ma ki bahayang ki kun ki support ben mo namar ki kun ngar ki de ki ba uta khadu te bodi player jodo te support ben ma uhi ban lek ban de ki bre ba marjan mar pat kem tim ta hadin ka we pat kadon ka marathon tang hadin kat no pat Agos September na Oktober badon jong ba hek sim ba dap arsan senam na kat no ta ka ayu te don so tang jong kata tang ali sim benta biang so kata kai tang li mare biang kata klem praktis li mare biang te ngajom ngawan banengkong ne ba ar kentah ina kitemen tanang tu ngam ju pangsu tengam ju lele syu tengah sastang biang ngan mare ngastang mare step ngastang len mare step bet man kasni ngastang simpat jeka 10 kilometer nak 10 kilometer mentang al ayat pat saka half marathon ke te half marathon dong inang wana tawang na galgata na asam rifle abon yi gini ki ha marathon bangalai don hi ki bangi job don pat ngi bangim job hi kata mo thong te ta hadin haka kertasan puai pan ngawan no sha ngi sim bentaj ngi kaya ka entar dong ya ka am wrestling dan yang kedua bat isar alan sun marbanyang kan ti sa ai men sim mai ikot saka jim jong I tengah stang lek praktis no sha jim jong I pat kan ta ka bang rai kut idala dem wa te hang ta ki ngasayo ban mi khmat ya ka jelah ka national ha nakpur nang kong do da hang tu ngayo ka silver bat ka gold naka kategori la jong kan grand master dah dia nang tu pan ngasayo lek sim benta sha Mumbai OM sha wall naka wall sha Moldova untuk kipor ngayo sponsor hi malum mala kendian na kipat ba ngalipan dan na kipat bar ngayo hi ki ba ice san spa si spa ar spa entah hi mo dan riman kapor teman no hipat ban ai kala long nam ta tapi ong apoi ba pi dap san po is nam pi sim ba sanjam pa pin de am wrestling ki pat ka pin long ya pi pa pin le am wrestling no na kata jung ya marathon ngaso ko mentang ala san po south nam ala yan tang ba ngaso ba ublay udang ai ka bore nga bangan praktis masih praktis ha ayu ngara kinar ngara ki e long ngadang ngaso dang klan ngaso ko badang samla ban ikay kuat mentar onong dandon kanu ka jing le kai ngasim benta bet ye silong ban lut pat ka kam long ye
mentah pila ya kereta kapor pidang sedang ban practice yang arm wrestling pis ngau kita kijing ne ki haba pinang kita teknik sama kerkum tan kerkum pis ngau gidang dan kijing na Kidon bong hoy ha kapor bang lit practice arm wrestling ning kong ars ngi ngat ya yeng ba kini ki ngam latang ban raru namar ki ba practice tikinar ki mo kini ki bicep kini ki ars ngi sulang bat kom nengam tulapang ni kiksa tenga nuat lak ta sulang bangi breu hi bla tresitom bla mat ki jing long umjuran dien ta nga lang tu pan ars ngi hadian ars ngi ngalet biang hiru adu mentapat long ngam das ngau isu ke bang lit practice Sulam yang isu senam arajar pusau senapur national level di pidang lit ban represent yang jelajungi tu ya tu langi kataka kumno kataka jeng ka experience jong pi men su ong no kataka national level first time apila nasional nakpur kalong nya kenduk para teman hi entah ke ba kila san pos 6 hadu san pukandai 6 da ka weight kategori dan tu idon gini ki nong kerela tengi apo ya kun bat ki nong kerela hi te kadiang bat kamon tengah so kadiang ne kamon bangayo gol bat ka selbar bat ka muat kadiang entahi ha por pilit mi world championship pat Moldova pis ngau kumno ka taka experience ka pair bana ka national level ne kumno ka experience kaya pair na marbale ka awol te da kia bun da kide ya don tahi ya don langut ne tahi na marbale haka wol pan ki briu nas ka Kazakhstan ki bakam klan bor pi ki he briu klan te ngi kendu ikitahi ta hang tarung ayo tangka ayo mandra ka silbar bat ka bronze ka dikasin ka ba ningkong bangan yo experience ba kidang don hi ki temen benar nabar ki bakam klan tai Tira man tapi dang lit jaka Asian ka pat sa Mumbai sa Delhi sa Dubai kumno pi perkat pis ngau ba pi pai dien sakiti ki jing job jong pi pat house nam arpu sao arpu san pis ngau kumno kata Sku baik ba ngadon kijing kermen mo namar bangi ngalat jing tres tom bang akwa ibang nganya kendu bat kibriu ki ba la ka jong ka state kilong komno kis komno bangin yo experience nya ta ka jing ya lek kai ken ta don kapor bang ya kendu hi don kapor pat ni don para nya kendu para ayu no komne para nong Meghalaya barok ken tingi kyo hin taru ngayo tangka ngayo selbar hingam pan ong dang gendong ni ke bakam klan mo banyak ngaru tengi menamar baki kila experience daki post nem ngapat dang ya nanta nang arsnem wala pila wan ra nam ya kari ka jela andre kan ya ka support kadang duna bhai pi aliang ka pisanya ka ikita ki kita ki jing ya pia kenduk mentapan kajing te kalong kumne hi basong no ni ki badung ladang imdon hi de ka pisah ka ba ya bangin yelik cheno so ka wairu kum basong no dangi wan ra ka jing jom kum ki bahalor ki ai men sim bahan ban ong tur sakmat pidon kamon kalat kadon ka ba ka basong don kamon lat kadon ka basuk bahan ndai habali wat jing erap tang si hajar ni san separu umdan nong penjau repat kalong no kumta te ka jing prang jungi ka bangin wan ra na me ka jela kalong kan sakut no hang ne ken kam tam habangi let ban pan jing erap na UMLE habangi dipan jing kipat ba ki ong pali haba pidon UMLE pimlik pan ki MLE pimlik pan na kata nang ta ki ong ta tadalit pan dangi hangila sing ong asilik pan bang mio na ki kenya sa man sing hap tru pat kipat ba mo lada ki badon ka man sim ban no senyang undi kata ka bangi o da kador ni ki kat ke bak piala long ta ken ten ri hana UMLE nga julik pan man kapor ngam jio kasien kadon kawi kasien ba ong ngam dan pisah te man kapon pan ru lada ngiyo bet kum kata ka jubam kadon ka jing kata ong long kadon ka jing kata kadon ru bandara don makanaru daki ai ong let chilek du kamen sim kam kwa shu hiru sungrem mi la jong te sungrem ha bat teng ngaso jau umat baro namar balai kamen sim kadon ban wanra kanam kaburam handai kalat takhan te na yeng kat no bapli ki khun ki basbela kin support yang kamen sim support ki khun kadon tang ba kaspa ka pho pat ngim don ban ngin lek kadang long hakan ne stai hi teng teng si ngo
Ngusi so melung ya lah dia himo. Teng-teng si ongan wan rak nam ka jelangan man toy iu kan. Haba ka jeng yarap ngamyo. Kalau ada nak untah barok kan kimen sim wah. Tambah tahu ngong kat ba penyat pat ti bana jrong. Lada ka plilat uti bana jrong man lej dam plilat chu ngasu. Tambah lawan nang ti subu komentar ong dalawan nang tina Uzbekistan ngan lej belan. Namar ngahap siu karam jong kibriu. Kata ka jengerap nak kata support nak association jong pisiapa nak mawa Meghalaya Arm Wrestling Association kumno. Nak mawa te kumbas ong no mensua porbangilet chakatika national sanakpur te kia ai mo. Te hadian kata polek cemal dawaru steng kendiat kia rap hi. Te mentapan kamawa te kila bu ta kata ka ayu banginnya hab ya fuloi ka rule jong kimo. Te maki te kila ong ban fi ja kwalej kumenta bakidang ya penkre ka national kimpan fokus tan te yangi namar ki ong banginang bunkam haka national mo ban ya penkre te saki sport minister kim jusha hi ban len te ki pas wat sponsor hi yangi ta kan te rei tengar om datip than hi re sapang ka tengi tengi kumba ngidi kum ki athlete singi habut ya karul jong kam mawa mo ka association ki match na ki games ki bapidang penkre nang ni sakhamat pat ki game li am wrestling li ka babuan tang adin arbanai lai banai ka di ka don bet ki game tang ba banai kum kita man lau banai pat man la kata ka bak penkre pat tengim yo hirong namar ka jinglut ka babuan kam dei batang chpo arpo hajar ka ade bi da kilang te ko mangi ki baduk tingi jenjar ken pan penkre kata te wala kata ru ngam randian hir ken ka praktis tengi lek ngalet ben kembali praktis tengalet ben bang hakano kono ka por badon hang no ngakloi kan ban mi da kadon ka jing mi na la diru ke ipat ga pelong ya pi ban peniat saprang mat jumno ban sakhamat adong tak ai kata bana man sim jong pi mo ban kata ban push pi ka jing thrang jong abangan push kman ngai i ba kadon ka jing man toy la jong gawe ka kot ka khya ka bangin like nak kinu ki jing pang jing stom ngaso khikrat ila dia wat ka kerta bala san pu saus nem mentang la ya dung adang so kumbanga bandang ya kot buar kena samla ban yai ban yang kajing maret ne kajing yai ne kajing trei kajing keta ne ngadang klan te nak kadang ting bangongan saliwat kam no berot na mentala ni mentah pelimi kmat Shaka World Championship te kumno kata kajing penkre jong pi kata ka support le pi kumno kata kalong te kajing penkre junga banek Shawol mentaru long kadon hi banga la pelang de la na ile si kenteng kai mo kenjat kenson ndai re bangi le luk phun wat dang hidup makanaru ngayo te scholarship ko masong no na bangi le kai mensua ni ayo ka scholarship na sarkar menta kalong kharwe hajar aspa san phone itu ngasi perlang na kendiat ken te idon ijing perlang kendiat te ilang kendian te ngalai kit no dakaram de kendian ngali wat ram no de kendian entah ngasa poisa ban yo let mi kman tementar kum basong no ngalak biang na dong sedong setangka bailet baiwan jonga hi ngadang duna te wala katarung ongkat ba penyai te bana jrong pan ngamda ayutan hi ken na takadang wa mi banga sa ayu ngapan support na kipat baru bakin ya kersan lem tang baduk mentapang empat yo kan nungut ki don balik represent yang ka World Championship balik present menta ngi itang sangut nang ne na Meghalaya sangut lai ki kan thai arnut gilong kumi we di senior ban we isnrang kini budget na association ne ngam kina na marka association te kradang ong giba kidang ya penkre ka wall o ya kata ka national kimpat don pore ngi ki balai long ilai ta kamon sobhala jong te bun kani kamawar ka fokus ne ka ai menta kidang ya penkre bit na menta ka national te menta phnik mi Shaka World Championship te nang ni phnik represent ya di shimat ne phnik represent ya ka association habang ila don pa ka association te kumbas ong ngi hab ya jang ka hablong kumba president ka association hi ong namar ngi don kam hi ka association kumbas ong no ngi hablet bet na ka association hi tharai ya kani ka World Championship ka banwan kini ki jinglut kini ki visa ki jinglet jingwan ya kani ka championship da phimdon kata ka support pidang letnya pin sangye no shwa em kata ka visa ke ngila dep yo mo ngila dep yo namar balai ngila dep siu ngila dep sim dakaram barok bangan siu sheki ken ka wall
Tengilak dep sim ngilak dep yo ka visa ka pasport lite nandu bangilak lek lak don bet mat ngi te ka visa ru ngilak dep yo stang ban ka bai lek bai wan mentai ken bangan hapen krek kendian long ka lek ti ka bai bam mo tang ka bai bam la di hi ndai tan dong sedong la dep lut ta ka banga su pan kendiang na ki perlo ki sim dakaram kendian sa itu kan untuk kendian na i ki kun men para itu kendian su sim be yakin dakaram kan ni te ki la don la ka jong ka yeng ka sem temano hi banya ayu mah cái khu buat pada kwa ban ong seki kentai mo seki long kemien ki ban kwa man sedang biang ke jing joki ha kan karta ti cái kata kwa ong kata ka jing kwa ong jong kaya kilong kemi tengah si ong kum te hi namar kham tam ngi kilong kemi le mo ngi bun kam bet ka kamieng ni ka bam cukun da ko mangi da ko manga hi ngai ka ri kun thai kum ba ong no ngadi ka ba kit kun rai sangut ki khun le mangan bha basahi kalong ka ba wala ka tar mi hap thom mi ka jing te ban lai na kita ki jing ayu ban poi hi sa ka thong pan ni hap rai kut na la dia te namar ka kamieng kam cukut lano Pitrai ka ju kawan haju si haju ni hap rai hinala de ba in ban poi sa kathong in hap i tu kamieng in le mi shwa sakmat ban kre shwa la de te ba hap perkat bat ka weiru ni hap kum basok no kumi long kumi mentang la san pulai kat no snem ngin im thara nyam tim tang bakat bangi im ta ka snem pat te long ye le ban kemen ye la de te ban kemen ye la de nyo jing sok ndai in su tension kamieng ka kam khun ka kam khti mpoi ra sino ngi kilong kumi te kadang orang bet kilong kemi la da pidon kalan yami ya i shwai kamieng khandian kat kamieng le kan sa be trei biang hadien meda wana jing practice na in tam sim kila he ki khun ya ka ba ki badang rek khun te ka ba ngin dang rek khun te ngin i se hi ki khun ni hap ai ban ni hap ai hap sum persle ni sisin hi bla he ki khun ai ba ki khun kin tip hi la ka jong ka duty kemi ya no sakmat ken ban kre no ka jing im la jong pat sakmat ka ba im kum mentang alik la kai kum ne ka no ka jing ka kemen ong ka men sim ngiyo sangri ngiyo wan ra ka nam ka buram ngiyo na dong sedong la jong ngiyo ka kwat ka khia ndai ka spa nya le yu ka spa da don makana ru hak pang ka stom te ka lut bet pi pelang ka no don em ki kat ba pi perkat ala dia ba ong ala poi kat ni karta tama cái kata ban pelong pi ba pen num perkat ta ba pen nya sakmat bangaya sakmat beli bangam ju ong ila jong bangala temen ngaso bet ngaso samla bet ngadang so samla te ngadang klan te hai tai sur bangala bangan kiu sakmat ladang ongan su temen no ila jong kamut kajemut jeng perkat kan temen no kamen sim kam num don su te ban ong bantur sakmat nong bet ni la temen la thaj de bun ki bisilong ta ni la temen la he kerta la thaj te ngikut no hang tahi nei ladang ong bet empat de fi kapor ngi empat temen nang so samla be yela jong hiong tangi dang la bit ban tur be sakmat ban push yela de ha berap be dala de la de ban wan ra ga e ka iru hap don be da kam thong na la de ke mde de ban ong ban yo support nang to ne hap kersan so da la de ke hatu don ke pi kam ong kantami ni ki buar bhalor ne ki seng ne ki bri bopet yang ne jingkran don ke pi kwa ong sapang ka jingya ti jong pi ban kata ka support ba pi kwa man bayo ne kun no kibuan kita ki jing kwa bangan keren mo halor kan ya kamtam kibuan ki seng bhalang kibuan bah ki seng bhalang ngakwa hi ki jing yarap na kiru tang ba ting teng ala ju pan hiru na ki seng bhalang kadon kapor bangayo kadon kapor ba ngamyo dan rem di tang kaseng kawe kaseng ndai hang ne haslong ni kibuan ki seng umbas ong no ki bayu iya kan ka video jonga la danga kidon kata kamen sim yarap lem kum yang kalong kumi kinya support lem kan jat kan soñ haba mbo ong no mo i sidrop la dangi in jaw sidrop kalang sibolti ko mo kum tahi la dai ke sponsor jong ki na iwe kan jat te long ngayo kayo bor kin long kamen sim jonga kalong kemiru long ngahun ngaso slur ngaso yo men sim syu te ndrei te ka kut no teng haka jing sosi ka kut no baro kita ki jingmut jing perkat ban wan ra nam ko aba wan ra pat ka nam ka buram ki breu ki ong trestom ki ai jing yaro ki wan thap ki puan ba ki pan parti ru bat
oh pila wan ra jing job ai party ari ka jing lut jonga stay bangalen danga panjing rap ngam ju yo tena kadau ting ting perlok nga party mju dan party ra ka jing lut nang te hai la jong mentas ngi ya don chu ngi sukit takaram ban le ru namar bangi kwa man wan ra takanam ngi kwa ila jong ru mdi tang kanam ka jela ila jong ru ngi yo kanam ka buram din an mdi e boong ba ayu tang nam ta jela kan ka ya kari man dia ka taru ma syong no umudi jiru mentabu pej ru trai udah dang ya song elem yang ki sponsor ani ki sport ki ba ayu bah menta kalau long down palat kin mo tada myo support community sei kin yami kena baduk le labuan ba sakut no te ka marathon bu kalong hak atas tai ka marathon lai menta delik mare menta ngalik mare nak ketawang ngawan balai ngayo ka cash award ka de ratusan hajar hadu menta ngimpat yo te sanung nyele ka samjing e bhai ngi kinong le kai menta takamut ki bayo ban le ki ki beladon ki badon ta biang ben ngi ki bamdon ta ba ya dan kata kaman sim kan susah kut no tang hak tu ki jing kwa kaman sim ka pisam da te lada ka jing kesan ka don ka ika khubor ka pi kam ong lada pi da pila poi sakata ka rensan mo aku bor bana udah ngayo ki jing kersan ko boong no ngaku mga ka re kon thai ngaku abang ai men sim kan ki wei ru bakin yami kman bakin ya buat ya kanuksa ka babah ka ba namar ngai ka jela jungi bun ki brew hi menta ki ngop no ka jing sniu mo haka jaka ban poi sa kata ka thong nya poi no sa ka jing sniu ngale se ngong ting ting yo kim di ra ba kim biang hap tahi ka wei ka sapon te kum ngar ting ting ka wan be ka jing mut jing pat khat tat thi le klut kli mo la kum klut kli la kum dom yela de man trish teman pen an lik le kai le ban pen wan ra e ka nam habang hap lut be binak pala la jong kata hi ka wei ka ba ka don ka man sim ayu te ha ka jingmut jing perkhan ha jaka bangin pois kman to khon ngaru hata kastai hi bapli menta ula selendar no ka jing le kai namar nga ka kemi badung dalik chno don kam be ka pisa te jenjar kata hi kin ka wei te kum nga long kumi nga karpat ye i MLA jong ka penthor konsensiru ba in pelem yang nga kalong kumi ban sponsor lem ya kata ka jinglet ka jingwan na banta ka ni ka World Wrestling Championship mo katahi ka jing karpat jonga kubli jumun kong phi don banta ban ngi menta singi dang kit bok kin biang e phi pin det nang ni shaka World Championship sati sa Uzbekistan ngi sngu tanat ba phi ai men sim ru e kini ki long kemi mo bala don hakat kan ni kerta mikidang ya de chaprang sakata saka jingkwa di kita ka gol jong ki mo bong ti ki perlok ki bepej ki bokwa tip kham penya spang kan ni ka jing le jong ikong starina phila ban comment hapo bat phila ban DM ru yangi hapo Instagram belong Fufran Media ti nakata ngi la po saka bakut kubli sibun kong bat ngi ong all the best if you finish khati Besi bonye piro